Kani kadai ke All India Radio Shillong ke khubaran pulia phidi meri nongkati walang. Kimat ki bakong san jong ke khubor mentak step. Penbena ke Sarkar Meghalaya ba an khangi ki kherdop ke jela haman na katayo beningkong jong benai ya ke ba an sedang pentrikam nadu unai lur. Nang kiyo ke jingyo kanyang jingpang corona ki brio haki jela kathan shatay lam mingi. Bad ha Assam la pli ke ropwe ke ba jerong tam hakari. Bat ke bapanya so ya ke Guwahati ba ke North Guwahati. Ki khubor ki bapanya. Ke Sarkar Meghalaya ke lapan bena bakan penterekam ya ke rai ke bakal shim kham hashwa ban khang ya barok ki kherdop jong ke jela shitayo man la ubenai ya ke ba an sedang nadu unai lur bat an beteng man la ubenai hadu unai wing. An khangi ki kherdop haman la katayo beningkong jong unai lur ubenai risau bat nai wing. Usambut Menteri Rang Baka Jelau Bak Preston Tun Song Ulay Thu Hakinong Pathai Khubor Baka Jingkang Iki Kherdop Kan Yarap Shibun Ban Ai Shong That Iki Shakri Jong Kakot Kakya Bat Eki Tu Ki Bateri Kum Ki Shipai Ki Bak Khamat Do Ban Yakun Ya Kaklam Hakeleng Ke Jela Ulay Thu Ru Baya Ki Katuk Ani Ki Jingkit Mar Ban Abar Jela An Pelat Naka Jingkang Haki Kherdop Hakapor Bakang Iki Kherdop An Sapen Khut Bat Kan Shat Dawai Habarok Ki Jakatre Jong Ki Shakri Ke COVID-19 Usambut Menteri Rang Ba ula kentu ya barok ki bor penyat shnong ki babu ya la ki jong ki kendon an hakabai de bakalik ke wan hapeng ki district bakin sngoba ban amle akomta uong bakinong penyat shnong ki de ban burom ya ki hukum bat jing penbana baka Sarkar kala ai hakabai de baka jing pensak kerpang ne quarantine na ka banta ki brio ki badan kam ya ka bat am de ban thau an hi nalade Director Jongka Health and Family Welfare ke Sarkar Meghalaya Dr. Aman Waru Ong bana pedeng ki san khundai tli ki case COVID-19 ki bathamai san pusan ngut naki ki dei ki bana East Khasi Hills District kunthop ya khandai ngut ki sipai bat South Hundre ngut ki dei ki reu pajba Dr. Aman War ulai thu shushu balalap ya South tli ki case Haribhoi District ka bakunthop ya arngut ki sipai bat arngut ki reu pajba Haba ken ke lumlang barok ka jingyo jingkot jingki brio ki be apang COVID-19 ka long news pa prap khandai ngon ha ke jela Meghalaya ki bela khlat na kate ke jingpang ki long prangon ha Tripura ka jingyo kempang COVID-19 jingki brio ha kate ke jela kala kiu shaka prahajar khandai spa arpho ngot minnin ka sngi ki dan ar spa ngot ki brio ki bela yo thmayo khnyang jingpang ka jingya brio Namar ka khlam kala poi shaka nyau phulai ngot menta ongko khubor na ka tanat jong ka kot ka khia ka Sarkar Tripura tat hadu menta la dep tes hadu arlak sau phulai hajar hnreu spa khat hnreu tli ki nongmula ha Tripura ha Arunachal Pradesh ka jingyo kem yo khnyang jingpang corona kala poi shaka lai hajar ar spa hnreu phulai ngot ki brio hadien bala lap saya sau phongot ki brio ki bala yo thamai yo khnyang jingpang ka bakan thup ru ya khat nyong ngot ki sipai Ya ki ba shitam baro lapan kit sigi COVID Care Center ong surveillance officer jong ka Arunachal Pradesh u Dr. L Jampa. Ha Mizoram life hundrengut ki brio ki leyo jingkot na ka COVID-19 minnin ka sngi bat la laptang ya iwe ibrio ibela yo thama yo khnyang jingpang. Ha ba khen ki lum ki brio ki bela yo khnyang jingpang corona ha Mizoram ki long khandai spa khat prangot. Sau spa san khandai ngot na preng jungki ki la yo e ka jingkot bat ki don sa sau spa san khandai ngot ki badang don ha preng ka jingsha sumar menta. Ka Sarkar Mizoram kalapan mi ya ka hukum ba an ai jingbit ya ka lit ka wan shabar jela tang laisen ha ka shitayo ka ba lasdang trekam nadu minnin ka sngi ka ka lingsun lengpui bat ki artli ki we pat ki khrdop ki badon ha khapot Mizoram Tripura bada khapot Mizoram Assam kin pli tang ha ka sngi ningkong ka sngi balang bat ka sngi tho ding Ka Sarkar India minnin ka sngi ka ong ba ka jingyo jingkot jinginong pang COVID-19 ha ka ri ka la palat ar phulai lak lai phupra hajar ngut bat ha ba khen gilum ka jingyo jingkot na ka pangkhlam COVID-19 ka la kiu sha ka nyopusan point ar nyo na ka shispa minnin ka sngi ki balayo jingkot kilong san phunyo hajar sauspa hundrup khundai ngut Ha Assam la pli ka ropwe ka ba jrong tam ha ka ri minnin ka sngi Katai ka rupwe ka bala te halor ka wa kan penyaso ya ka Guwahati ba ka North Guwahati. Menteri Bapet ya katanat jong kokot ka khia ka Sarkar Assam Himanta Biswa Sarma ba menteri katanat ki Kampan Roy Usidharta Bhattacharya kilalet ben pli pat ba ya ka Kamshakri da ka rupwe ka bajrong iway point pra kilometer. An Penteri kami ka nakachari ghat Guwahati Shah Dol Govinda Temple ka badan Hanot Guwahati.
Kajing play ketika ropwe kan sa penduna ya kajing penut por ha kalet ka wan pedeng ka Guwahati ba ka North Guwahati bat kan sa kring ru ya kinong wan Shanghai perthai. Da kajing play ketika ropwe ka por ban nai ban wan pedeng ka Guwahati ba ka North Guwahati kan long tang hapok ka nyau lani praminit ai. Ka Sarkar India kala pha da kajing tho shabaro ki Sarkar Jilla bat Union Territories ban kentup langi kinong shnong badai hok jongkari ke baduna ki dukhat met jongki haka National Food Security Act NFSA arhajar khatlai katanat samar bam kala ajing mod ya borok ki Jilla bat Union Territories baki dei ban penti kana baki te ki dukhat ki don kerteng hapo jong NFSA baki nyo elaka jong ka baha ka banta haki marbam bat na ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana kat kum ki kendon ki badan hakatikaan. Ya gitu ki bampat don kerteng don kambat ai ki kat ration ki bathamai kat kum kajing dawa. Katanat sam marbam kala banjur ba kajing bam biang haki dikot met kadai ka wei ni ki kendon trekam balaruit dak banyo jing mentoy naka skim Antyodaya Anna Yojana na marba ki long ki bakham tulot bor hake imlang salang. Ka Sarkar Arunachal Pradesh kala shime karai ban penyo umkor haman laki long yeng haka Jilla hashwa jong usnem arhajar arpulai hapo jong ka skim Jal Jeevan Mission jong ka Sarkar India. Katanar ki kampun roy na ka ka pensyai ba ka Sarkar Jilla kala bo ya katika thong wat hadin ba kala yo apdiang yo labba lapsan u bajur haka liur menta usnem kabalai lam sha ki jingsha penjulor ki babun kum ka jingsha rong no ka khendau ka jingslei bat ka jingtua khendau. Kawaini ki project ka ba la mat ya ka jingdu ka bashir khai ka dei ka Ledom Multi Village Water Supply Project ka ba pen biang ya ka umbam umdi ha Bilat Circle Oyan Sili Circle but ha Raksin headquarter ka ba kudup ya kumba khat khandai teligi shnong hapo ka East Siang District. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulakan mau buram ya unong ilam rang ba jong kaseng BJP u badairu Menteri Barim ka pelapis tinggal ka Sarkar India u Arun Jaitley hakaling ko snem sngiyap jong u minnin ka singi. Menteri Rang Badu ong bau Arun Jaitley ula syakri ya kari da ka mensim ka bashirhem. Ula pen ka mau ya ka jing start jing syampang ba jing klan ka bor perkhat jong u ringkat pa ka man jong ka jinglong ka bajai-jai ba ute unong ilam kari udan haladi. Haka jing dap shis nem ka jing klat no jong Arun Jaitley ka Sarkar ka kan mau buram ki jing no senyang barat ba jong u haka bay rap kan tiyo ya kari bat ki mati ki ba ula e no syadin haka kam syakri kum menteri ka pelapis tingka nadu snem arhajar khat saw hadu snem arhajar khat khandai bat kinlong ki bansa kan mau. Ka Sarkar India menhin ka singi kala ong ba kala pentri kam ya ka locust control operation ni ka jing te la kam ya ka jingwan boy ki poj ha palat san lak 100,000 hektar ka jaka ha shipo tali ki Jilla. Ki Jilla ha ka ba kala pentri ya ka te ka kam kalong ha Rajasthan ha Madhya Pradesh Punjab Gujarat Uttar Pradesh Haryana Maharashtra Chhattisgarh Uttarakhand bat ha Bihar. Amsham leo jing tip bakandan ka jing sya penjulor ka babon ha ki jing thung jing tem na ka no ka Jilla. Wala kata ki jing thung ki pakhamret ha Rajasthan ki ladu ha ki kattu ka ni ki jakarem. Ka kenhon trekam jeng ki nong penmi film ha India kala pediang sobhai ka rai jeng ka Sarkar pedeng ban ailat ya ka jing ring ki film bat ki program TV. Uway ni kinong penmi film ba pau khamat u subhash ghai u pen pau ya ka jing sungu ka Sarkar ka bala shim ya ka ni ka rai. Sa uway pat unong penmi film u bakarteng Mehul Kumar uloong ba ka ni ka rai kan sayrap shipu ni kinong kamay jakpo ki ba im ne ki kambalas ngi ha ka karkhana jing penmi film. Kamashwa Menteri Katanat Pathai Jingtip Uprakash Javadekar ula penmi iki kendon trekam ni ki Standard Operating Procedure SOP ha ka bede bat ka jingring film ha ka ni ka por khlam COVID-19. Katu ka ni ka khubor kalakun bat kalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabaji nginya so ba ka Delhi Station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot ka khubor phaleng ka por pra shiteng. Kani ka All India Radio Shillong, so bhaban amantai ki khubor na Delhi.